Keto parlok barok kam tam gitu di baju so tenak berpek dekat channel ke jonga tangan pelak tweet cingwai belum kot se aku bang ayu I hapo ki sosial ki ba fair ki YouTube channel ki ba fair sepang kan ya ka jingjia ka ba is admet sisa ban pek wat teman pek teng la I jeli kita kat bangadang pek na parkat ma nga ngan thọ nó ta ka jingwai sepang kini ki nong di drop na ki nong di drop kham tam ya ikoi long tumi I bla suthia kluma sa klau sa tap to kem yeng kham sem kum ki long kmi long pa ka ta sisa ya ka ijot jong ka imlang sa lang kham tam jong ka ri khasi ko I ki jong I bat na ka ba ila phlahi tala di to ong man ni thia hang ni klau ni da le ki kam ki bom ga dei ya ka imlang sa lang da ka ba ikamai ban yo jak po da ka ba di met to te ta na ka len ga thọ ki jing wai le se ki jing wai kan long kum ka jing ai ma siem lem ya ki wei kham tam ye tu kong I bla le kan ni ka kam ba inom le so nga snow nga ta kum u wei no snow ka ta sisa hi ya ka jing mut sim perkhat jong ni dei ban im tip brei langi duk langi sup langi long kum ro ni dei ban im tip brei ke hang dia swa bangan plai kan ni jing wai di dalam kot kum om nga kerpat padai gitu ki pralok ki baju smoternat ban ya upload to ya ka video jonga ko to tanga kerpat rit ya phi ba phin sobha waju upload ya ki video ki jonga namar ba ala ka video ka viral phi ya kloi lan ban sim ban to ya ka video ki jonga ta kan ni kalong ka kerpat nang le jonga ngam sternat te menta ngan wai no kan ki jing wai Nong di me im pet pe ki tiet ki ba im bet klem she gak din ka le ranyu ba pe ya ki ba apa lesha kumni kaja hari kasih Meghalaya kum sâu ấp ye shaklau ki dem tan kan diat Kim tus ngau re Ken ja udro Jing di pen ba Klem yin ki tia Tik tik is apa lesha kumni kaja hari kasih